Shubor nakaslem jong Nong Hima. Kibor senchar ke India kilakem hado kendai Ngut na laitli ki jilla kata na Haryana, Punjab bat Uttar Pradesh halor ke jing Shah keno baki de ki Nong Syntiat na ke Bynta ke Pakistan. Kani ke de hadien balapan klan baha ya ke jing pet ngor persha ya ke jing don ki Syntiat hadien ke jing ja pentrem ha pahalgam. Na kini saungut lakem ha Haryana, laingut ha Punjab bat uwe ha Uttar Pradesh. Hadien balakem ya uwe ubriu ubade ubale vlog halor ki jinglet jengok kai ubalakeno ba ude Syntiat ki pulit ka hisar kila ai jing maham bagi samla ki balong influencer ha karinsan social media kilas dang mansya penbit da ki ri persya na ka Bynta ka pisa ka basuk banyo ki samla influencer kila pelong bian yala kalenti laong USP ka hisar Shah Kumar sawan kini ki khendai Ngut ki Syntiat ki kenthop ya ka Joyti Malhotra laipulai snem ka karta ka video blogger na hisar Haryana ka bapenya ya ka YouTube channel bakerteng Travel with Joe lakem hakatayo baladep lakeno baka ai jingtip ki badan Bynta bat ka sarkar India sha Pakistan ki pulit ki ong bakalalit Pakistan la ASEAN bala persyang ban pelong no yaka kum katiar Syntiat daki he sarkar ka Pakistan. U Davendra Singh Dhillon arusan snam ka karta u samla puli political science ha Khalsa College Patiala lakem ha Kaithal Haryana ha ka khat atrik u Jimmang ha ka jing toket lalab baula lit sha Pakistan ha ubanai nai wiang bat la ai jing tip sha ka ISI kintup kidur jong ka Patiala military cantonment. U Noman Ilahi Arhusaus nam kakarta unong apahara ha Haryana lakem ha Panipat uday na Uttar Pradesh bat laong ba udan jingade bat u handler na ISI laong ru ba ulayo pisa na Pakistan. U Arman u ba Arhulais nam kakarta lakem Hanu Haryana ha kakhan rutrik u Jimmang hadin balayo jingtip nakibor tokit lakeno ba ulapha jingtip sa Pakistan ha kapor ka bajur ka jing akan at ha padeng ka India bat Pakistan. Utarif lakem hakashnong kangarka nu Haryana arsngi hadien ka jingkem ya u Arman ula persyang man pendam ya ki chat ha mobile habayo i ya ki pulit lapawru ka jingdan jingeso bat ki WhatsApp number na Pakistan. U Shahzad unong de mar ha Rampur Uttar Pradesh lakem ha Moradabad da ka STF ha kasngi ublay ula ai jingtip ha ka bayade bat ka jingyadari shaki brio ki bapenya ye u ha Pakistan ula let sha Pakistan bat lakeno ru ba udan Bynta ha ki kam khayi bian ye ki mar kum ki jingta jingpen ki jan bat ki jhur. U Muhammad Murtaza Ali lakem da ki pulet Gujarat ha Jalandhar layo na u Southli ki mobile phone bat lightli ki sim card ya ka Gazala bat u Yamin Muhammad lakem ha Punjab halor ka jingkeno baki ai jingtip sha Pakistan ka jingkam ye kini ki breu kalong hadien ka jingsha penyap ye ki arpun riungut ki nong jingok kai ha Pahalgam Jammu and Kashmir ha ki le no na Pakistan hadien kini ka jingja ka India kalas dang ya ka Operation Sindur ban thombo re ki ktem le no ha Pakistan bat